Khoblai shubun perlok bi te hachwa bangan sedang ye kejing keren jonga chepang kawe ka mat mo ka bangadon ban keren ngadon ban pau jong sur te nga ai khoblai lupai phi na ka banta jong kani ka Christmas ka ba satang da ki tayo layo ye ka ban lek men ye ka sing Christmas kejing kan mau burom ye ka sing kha jong Jesus Christ te bat kum juru ngai khoblai nak ban tau snam thumai ban wan snam arjar arpusan te khoblai Christmas khoblai snam thumai busuk ipi ublai undan kad unlang e kar khu ka jing im ko ban si jong phi te perlok bi agane ke video menta ngakwa ban karni e ngakwa ban pawel jong sur namar kum tau breu ubala jusai karen syapang ka sanhima sima mo nadu ba ngasdang ban pelejing mut hakam sanhima sima syapang ka jing long jing man po jong ka jela ka jongi te ngakwa ban karen kendiat ban pau jong sur hadin bangalai i ka wei ka news ka wei ka khobor ka bangalio i hak heading joka la tho ba I khon swet UMLA ya ka snong madar ting marsin job komod uklem la ai uklem pen penyerap ban penyo ya kata ka sorok ya kata garanti ya kejat ka ba da la bun bun snem klem yo ya kata ka roi ka par kata ka snong te ki nagaliang jonga habang ayo I kumto ngasngau dai bangan keren ban pen pau yo jong sur khnang ba ki paj ba jong ganong krem ki paj ba ki bala penjob yo PPP kin nom du men sim amar ba teng teng habang yo I ya ki khubor ngi ki breu ngi sej du men sim habang yo I ya ki jing tho la ne ki khubor ki ba pen pau su phang ka jing bomla jong ki ta ki MLA jong ko PPP te hanrei ngadon ban ai jing mut chupi ki pajba jong anong krem ki bala karshan ki bala penjob dun borom PPP batulong ki bestat tulong ki besimpang hoi kadai ka jing sisa ba UMLA umla ban pen urong ya kata ka jing yumo ya kata ka roi kapar nrei ni kum ki pejba ni la dei ban perkhat ni la dei ban pensong nong rimha namar ba nadu pas dang hi ni la debi isai baka nega sorkar ka basen syar yang I menta kadai ka sorkar ka ba penbiang ka ba penbit tang ya kita ki MLA tang ya kata constituency ki ba ki job maki ka ba sensyar maki te hanrei balai ngi saong ba don kam ban penyo ya ka sing sang berthai da goi pat ka ba miyeng ha kanong rim ka ban long kata ka nong pe perman ka nong pe ka nong penbit penbiang ya baro ki constituency hapo jong jela balai dei namar bangila debi I khnang ba kanai ka sorkar ka basen syar ngi menta ka penbiang ya ki kam penroi ka penbiang ya ki jingdon kam tang ha ki MLA le jong ha ki constituency ka ba ki party maki ka sensyar ka job te mudur ma phi pajba kumno unla UMLA ban le ya kita ki jingdon kam ban ra eta gro ka par haba phila de bi sngo hi ba ka kong amperin dala de kala ong ba phi ki bomdon ha ka telong phin om yo re ki jing mentoy ki dei maki hi ki ba kat ka ba ki sngo bit maki kat ka ba sngo dei maki kin le ya kata ti tang hang ta phila de ban su thu ba kila keren hi de ko sai ba tang ka ba sngo dei maki hi kin le ya kata ba tang ki briu jong ka hi ki bala ban ra ya ka roi ka par te na kata ka dau
ngi ki pajba menta ngi sudai bit ban long tang ki pajba ki bit start ki bit slur ban mi lem shikman what up tang na MLA nrei haba don kalat haba snow kot bor mi dalade mi ban tenru ban lik wat dikilat jingirap na ki department repair na mar belai ngaong kata na mar ba mangi iwe pe iwe ngidon ya ka hok ban pen I ban kadau lem ya ki jing tuna ya ki jing ki bangi yo kendu hapo snong po thau na mar belai ba ladangi su snap ladangi su I tang ha ka jing yu jong MLA ka jing keren ka jing lej jong MLA ngila tip lupa hi sisin ba MLA jongi dai na kata ka seng ka basen sharingi na kata ka seng ka badan hak sarkar la tikna lupa baki hi kinam snap dale leru na kata ka daw ngi ki pej ba ngi don kam ada ngi don sisa kata ka min sim yele ka min sim je la jong snong ka thau ka ka ba ngi don kam ka dei bangin tur lem shakmat bangin lej lem bangin tenru lem bangin kat bala I bor berit ba ngin penbor ngin penbor ya kita ki beriu ki ba dei pej ya kita ki jing ki badan ki bangi ya kendu hapo jong snong ka thau te kata ka dei badan kame te ngai khublei kerpang ya kitu ki long kemi ya kitu ki rangba ki ba lej ban khot yo ba yu mo ba penia sing sim o nu CM jong ka khadisi da ka jing slur jong ki ban lej ban tenru ban lej ban ICT ban lej ban kerpat yu ba un penio ya kata galenti ya kata surok hapo jong badar ting kalong sha ka jing kerkhu le se namar kumbang yo sngo ha tu khubor uba penia sing sim molekular bakat ka bor berit ka baula hapo giding sibna nai ka ba udang don ha ka bor ula ban le te na kata daw kane ka long ka wei kata ka jing slur jong kine ru ka de ka jing mentoy sibune tang ba ka ba don kam ka long ba ngimdei pat bangin keno yo male ngimdei pat ban bangin suku kan kit pen kit pop ba yo male ba de male bom ler nre ngidei ban su thu ba ka jing long jing man hi ni jelam ta ka long bai ka sorkar ka don ka bor ka ne ka sorkar menta ka de ka sorkar ka ba kal bale ka ba pniaj be ha ka jing snol la jong ka bom perkhat hire ba ka sensyar po jelam klia re ka perkhat be ba ka sensyar tang ya kinong kersian la jong tang ya ki emle la jong dina kata ka daw ngi ha ban ai khublei ya kinegi long kemi irang ba ki blej ban kerpat sho CM hadu ba lawan ban pej te la jong khmat te kum juru ngai khublei yo CM uba hapding bala jan hapding baka samoy tri kam chu kala kut sendan mo na lor ketika ka snem ka bala aipor yu ka bala pentam ya ka por bala sim tam naga por ka bala kut mo ka ba kilayolat ben beteng ya ka jing tre jongki ya ka kam jongki hadu sa jan ko chi snem mo te menta setang arbnai setang lai bnai ula kut sendan na ketika por ka bala aipor ru te nre ula kolar ban le ya kata ban pen ur long lem ya kata jing angut jong jong song snong jong badar ting te ya ba punya sing sim ru ngai khublei te kaba ngakwa pat ban keren ban pen shai menta kalong bai ba ko phi ki pat ba jong kanong keren wat ngam ya ki khobor ya ki heading jong khobor ki bale setting ting ki wan hakata gadur pendu men semi phi tenre wat nom du men sim wat nom du men sim shane hako BPP namar belai ya menta hi ke jing i jonga de setang hako BPP hi ka sensyar khadar ngidang la bendon ke jing kermen bat belai ngidon ni ke jing kermen belai badang don jing kermen mar ka wan hakata ka nong rim ka ba kinnom thit yo paj ba kinnom siu pisai yo paj ba haswa jing election hanrei kin pan jing kersian yo paj ba tang da kasur ka jing pensai jongki om da ka ba
siu bai nong sngi ya ki paj ba ha por election te chisin bagila liai de kata galenting a karmen ba chisin ka sngi chisin bom thit yangi kiru kin hap hi ban pendep gi jong loya la ka jong kolar te paj ba bi tang kini kentin nga kwa ban kren ha kan video sngo bha snap bha pej bha pensiong nong rim bha ya kini ki ba je hapo ke jela jungi hapo ke jing sensia juga NPP bat phide ban pensiong nong rim bha ka ei ka ba phila de brai kham tam ye phi ki paj ba jung nong krem ka ei ka ba phila de brai how news nem ha ka ne ka jing jit ya ki MLA phila rai ya ba bha ngi ru ki ba ki bom pa yo ya ki MLA ki bom pa yo ban penjob ya ki MLA na ko PPP na ki MDC ngi ngida kershan rat ba syai phi ban ngida angnu di ru sya ba kas ka ba kaseng BP ru kan yo ban job na ka constituency ka bangidon te tangi ni ki kintin perlok bi wadu jingkermen pej bha pej perman bhai ki jinglong jingman pat pej perman ye ki jinglong jong gane ke sarkar NPP pat kan mau baharu ye ki kintin jongka ke baki ong ba ngin penbej man ka sansnem bat phi ki pej ba ru phit ngop man ka sansnem bat andala job pat ngin le kat bangi mon hapo jong sansnem te tangi ni ki kintin perlok bi an pun kuno ngin se kendu pat phi ha ku video khoblai shibun khoblai shi jarngu